Haka khubor na kari Korea Shatai unong ngalam bahkli du kari ukim Jong ulasaki ba uladon ha kajaka siat suloi lani rifle range lengkat bat ka Khun kentai Jong kakim ju e. Hakani ka jinglet jurip la yoi ya ke arngut ba kidang kmi binia batru bat kidang set ya ke suloi sniper badang shuwan ra thammai sha ka jingya dari kinong yalam ba ki ka seng senchari ru kiladon lang hakani ka jingyalang ka bani ya jingdon benta jong ka jingyara bat ka bor sipai ha ka senchar jong kari kidur bat ki video ki pen I ba ka kimju e ka dangdon rengkat bat ukpa jongka haki babun ki program sipai bat jingyalang pat ba haki benai balalek kalapau pat ba bun sin haki jingrakhi bat jingat pat ba ka seng senchari ka balapen mi jingya kren pat ba bat jingya thir ba kala bandang sha pen kre na ka benta nong yalam ha kalawai kum bala saki ka jingdon jongka ha ki program ki bakong san kum ki jingyat pat ba sipai kala pen klan ya ka jingmut ba ka jingya don benta jongka ha ka senchari kanang jor kat banang mi kisngi kani ka jingalang ha ka rifle range ka dei shibenta na ka jingpin I ya ka jingklan bor sipai jong kari bat kru ka jingpin pau pat ba ya Khun jong unong yalam ka bala nang kring ya ka jingmut jong ka perthai 김정은 동지께서는 이날 저격수 보총을 수여받은 주요 지도 간부들과 뜻깊은 기념사진을 찍어 두터운 신임과 기대를 심장 깊이 새겨 나라와 인민을 받들고 지키는 한 길에서 한치의 편차도 탈선도 모르는 제일 충신으로 담 높은 삶을 빛내어갈 일심 충성의 맹세를